Tementa kwa yaki hybrid bakin pensa skor ba mar kadon ka jinga thu khana ka ba karpang ba na ka banta jong phi te kani ka jinga thu khana ka dei shaphang ka wei kalong kme ka barang samla ka wei kalong kme ka barang samla but jia yu akne ka jinga thu khana kan pelong yang ai phi ban sungu thu shu shu shaphang ka jing et ka ba krau jong jisu na ka banta jong ni te ha ka wei ka sngi anda ita i long kme ila penthia ye i khlung jong ka ha ka shang o jong i ila ong halade ni ngan shu lek mi kai no shayeng ki paramarjan phi tang shphang ani la slam ngam ju yo shu bani kran badi tu i wei paramarjan basutna te kat ba ma i badi tai paramarjan kidang ye kran ya khana kala don ka jing riu sairan plu ding bat kata ka jing sawa jong kata ka sairan kala pensuk kriat ya ki baro arnut te tai wei paramarjan ila ong hi tai wei long kmi ong ba ni wat khuslai phi mle leira namar ba kuma kini ki por menta te jubon ba gi jing pulu khlau gi jing pulu lum ngati kena ba kani ki jing pulu ding te kamdei rapi shane sha jan jongi hande kata ka long kemi ko ong ani sngap sengo kumba kani ka trok fair biget kawan shkani ka lenti te bet ani kita ki breu kile mare shapo surok ani ikumba ki mare shajan yeng jongi te khlem pen mi shu tang shikenten wood kami sha surok bat kamare shabaya lang kita ki patba bat hang ta kayo i bat jayu kayeng jongka kalap pulu ding kayeng jong kata kalong kami kalap pulu dak jing pulu ka bashar khai ba katedam bat keding kalau sedang ban bam ya katenum bat jayu kata kalong kami marsen baya yo i bakade ka yeng jongka kala yam da ka jing khuslai i khlung jonga te kita ki paj ba ki baladon saudong jogata ka yeng kila bon ba Henry kani kalong kami kala tur bat kala kenyat bat kala yaksat hadu banda poi hajingkang upulet ula pensange ya ka ula khang ya ka bat ula ong phimla ban let chapo phin sa ing Henry kata kalong kami kala yam sha yanga bangan let bat marsen balat na ka kti jong upulet wood kala rung sha kata ka yeng bala pelu ding makate ka tip sha ai badai ban let te kumta kala mare lengba ka tedam bat ka ding bat kala shim bat ka dup ye klung ba kodor e jongka bat nangta kala pai ban watlat wat lenti ban mi no shabar Henry ha kata ka por ka tedam kala pelong e bahaya ka ban yo i bat ban ring mensim pitep sa kendiat kala janiap hapadeng ke jing telot kala kenyu bat kala kelon hamadan bat kanum jin dala lakshu ban mi na kata ka yeng da ka basuk lem da dai ba unong pelip ding ulawan ban shim yaka bat ra yaka shabar katnu ke jing kemen jong upaj ba habaki yo i ya kata ka long keme bat ya itai klung ba kila mi shabar bat katnu ka long ka bas ngau tenat bai nei klung i bakerteng i marjorie i klem shim ladan ka jing mensaw ai ruam namar ba kata ka keme kala sob ba dia da bahaya i Henry kat baki kti jong kata ka keme bapeli kila ingding hadu bala isher khai ban pet teha kata ka por ki parlok bas ngaulam kila shim bat pensumar lem ya itai klung kad ba ka ambulans kala kitno ya kata ka longkeme sha hospital ki doktor kila sumar bha kad ba kila Henry kita ki kti bala ingding jong kapat kila sa dak shir khai
Hadin katukat ni senem endai Marjorie ila nangsan. Sedang ban yo i kensan ya ke ba impat shimla yo i menshwa. Baki keti jong ka keme jong ka ki long ki ba sneudur. Balai mai ki keti jong pi ki long ki ba sneudur ba kala keli ya ka keme la jong hakapor baki adon tang makihi. Hangta ki umat kila lang haki kemat jong ka keme jong ka. Kadba kala ken mau hadukat no kala shifting. Haka taga sengi menba kala peluk ka yeng jong ka. Haka por by Marjorie idang yok tiak bat impat tip ai ruem ya ka jingma. Hatu ngalakum ong ke ka babak kelamo mai la keli i Marjorie habai la yu iya kita ki umat. MP kun lapan pai ketien ka keme jong ka. Henry kadan ka jing ya thu khana ka bangadan kam ban ya thu ya pi. Nangta kala ya thu hai Marjorie ya kata ke jing jia jong ke jing peluk ding. Kala ya thu kumno ki breo kila persang ban bat ya ka. Kumno baki pulet nong pelip ding kila persang ban khang ya ka. Kumno bakala ya kun ya ka ding ban pelaj im ya ka. Kumno bakala kelon bat kumno bala pelaj ya ki. Nangta kala pen i ya ki keti bala sadak jong ka. Baka Marjorie kan yo i bat kala ong artat hai suri bajam kilong ki bas neudur henrai hakawai kaliang kimlong kumta hangahi kabakong san kadai tang kani kawai bat kata kalong ban pelaj im ya ka jing im jong pi menta kaladai sakapo jong i Marjorie ban jau ki umat. Oh mai kalayam kadai namar bapila yanga shisha kini ki kti jong pi kilong ki kti ki babhabru tam ha ka perthai barok kawai yong kumno shisha kine ki kti kidai ki kti ki ba itana tam ha ka perthai barok kawai yong kumta yong shisha kine ki kti jong pi mai kidai ki kti ki ba itana tam ha ka perthai barok kawai kata ga de ga jing itu kana ka bang kwa ban sambat pi ya kane ka por te pitep nam baki danru kikti kibala mong bat kibala sha ya ka jingpang jing stam na ka banta jong pi pitep nam ya kata ngakli pi ye hebret pitep nam don kakti hangne perthai kabala sha ya ka jing mong bade ka jing shitam na ka banta jonga jong pi kadai kakti jong no mano batep kadai kakti jong no kadai kakti jong Jisu kadai kakti jong Jisu Christ hasam kalonong kaba arpu ar ka dekat kaba khat nriu u Jisu haba ukuran shpang ka jingsha sa narpna jong uong nabaki ksau kila ker saudong yanga ka jingeseng kinong kam sneu kila ker kut yanga kila sum ya kikti bat ya ki sela kejat jonga pi kane ka dekat ka itu engi bala sa narpna yau Jisu Christ bat la sa nar yau Jisu na daina kikti bat ki kejat jongu Jisu Christ daina na kikti bat na ki kejat jong Jisu Christ tepet bat ngana po Isaya kalanong kaba san phulai ka dekat kaba san kong kumne henrai la penmong ya une kamut yau Jisu henrai la penmong ya une namar ki jing rengkang jongi lapen lewet ya namar ki jing lek bom hok jongi ka jing pensitam ka jing suk jongi kala long halor jong bada ki jing jingam senam jong lapen kia yangi yo Jesus Christ lapen mong na ki kti bat ki kejat lapen mi senam yo
lasa ya udah ki prek ladung ki kti bat ki kejat u Jisu da ki prek ki bajrong bat ki bahe hadu kata-kata hadu kat no jingpang dai na hadu kat no jingpang da u Jisu usha ya kene baro na kebenta jong no Bible ko ang ba usha na kebenta jongi na kebenta ki jing rengkang jongi namta ki jing lek bom hok jongi kamut namta ki pop ki jongi kenang ba da ke jing jingam senam jong u Jisu kenang ba da kata ke jing mong yap ke jong u Jisu an le ayu yangi an pen khia yang aya pi an pen khia ya ke men sem jong a jong pi an sat khut ya ki pop jong a jong pi an map no ya ki pop jong a jong pi tenang ta haning kong Petros kalanong ka ba ar kadekot ka ba ar pusau ine pet ka ong kumno kane ka kran pangu Jisu bat ka ong uba da ladehi ulaba no ya ki pop jongi ha ka met jong u halor kata keding bahabala yap no sha kita ki pop ngin yo sha ka hok uba da ki jing jingam senam jong u lapen kia yapi kani ka dekot ru ko nge ka ju hi bada ki jing jingam senam jong u Jisu da ka jing sha shitom jong u Jisu da ka jing sha sa nar pna yau Jisu haloru ding namaru Jisu sha sa nar pna hai hau ding pna dena bat wasa yu na ki kti bat ki kejat khnang balai khnang ban yap na kebenta ki pop jongi hajing shamanu badai ban yap dei manga mapi badai ban yap dena hajing sha dei manga mapi ban yap henre manu balai yap no hajaka jong a jong pi u Jisu u yap no hajaka jong a jong pi khnang balai khnang ba da ka jing yap jong u ngin yo shaka ai shaka hok shaka hok te habret akwa ban ithu ipi ba Jesus Christ ula sha shitom na kabenta ki pop jonga jong pi Jesus Christ ula sha shitom na kabenta ki ai na kabenta ki ai na kabenta ki pop jonga jong pi u Jisu haba usha sa narpna ukan mau yano ukan mau ningkong yanga yapi uklam ken yakamat la jong haka jingmut u Jisu kay ka bakong san e kalong ban pen yakamen sem jonga jong pi kay ka bakong san e hau Jisu kadai ban pen yanga yapi hadu katau Jisu yanga yapi te uwan ru shane sha perthai khnang ban le ayu khnang ba da ka jingmong yap ka jong u an pen yanga yapi an pelaj lut yanga yapi na ka jing sha te merawa ka pop bat khnang ba ngin yo let nyo bat u sha panang kata kadai ka jing thmu jong Jisu balai uwan shakane ka perthai te u Jisu habala sa na pna ya u lapen mong ye ki kti bat ki kejat jong u Jisu bat hadin pada u Jisu umipat bat kita ki kti jong u Jisu kidang dan kidak anda umipat tongin ya pet ha Yohanes kalanong ka ba arpau hadin bu Jisu ulam mipat na lumjing tap na marpitkan mau nam u Jisu uyap ha ka sngi tho ding bar umipat ha ka sngi sonde dai nam hadin lai sngi u Jisu mipat dai te tongin ya pet ha Yohanes kalanong ka ba arpau ine pet ya ka dekot ka ba khat khandai
bat ka ba arphel te kane ka jingjia ka tho haba ka kran shaphang ka jing ipat jong Jisu anda kumta habala janmet ha kata ka sngi ning kong jong ka tayaw kay ka sngi ning kong jong ka tayaw sngi Sunday dai na am ka sngi ning kong jong ka tayaw ka de ka sngi Sunday stanat ba piatep ya kata te menta pada de ka sngi ayo sngi bakat no menta sngi bah nyeo bat ka sngi bah nyeo ka dai ka sabaton jong utrai dai te ha ka sngi ning kong jong ka tayaw kay ka bala ja kong kumne anda kumta habala janmet ha kata ka sngi ning kong jong ka tayaw bat habala khang ya ki jingkhang ha ka ba ki sinran ki ladon namar ka ba syapting ya ki jiu u Jisu ulawan bat ula yang hapadang bat ula ong haki long ka jingsuk yapi uang kumno haki sinran long ka jingsuk yapi haba ula ong te yakane ula pen i haki yala ki kti bat yala ka krung namar kata kita kisenran kilaya kemen haba kilayo i ya utrai te pinam andau Jisu umi pat ulet ban pen pau yala deh kisenran bat ka kaba u Jisu le anda haba ya kendu kisenran upen i haki yaki upen i yaki kti balai don ayo haki kti u Jisu namar ba kidon kidak mong jong ka kidak mong jong ki prek dainam kidak mong balasak nar pnai Jisu banda ki yo i ki senran ki ngat bau dai u Jisu uba long u kenrat jong ki uba long u khon jong u blai ki ithu ki sngo thu ba dai u Jisu bat marsen ba ki yo i ki kemen tiu Jisu habau mi pat ulami pat hakamet kabat dan buram kamet kabat thamai bat da kata kamet hi u Jisu u keu no sha beneng u Jisu hadin ka jing mi pat u don sakat no sngi hang ne aperthai u don sakum basau phos sngi daina te hadin kata usakeu no sha beneng ulej da keju kamet bat nda unwan biang u Jisu kular nam uang kumno uang ngansa wan biang daina te u Jisu ulej da kamet kabala don ki dak haki kti bat ki kejat jong u dainam bat haka krung jong u dainam bat anda unwan biang udang don am ki dak haki kti jong u udang don kine ki dak haki kti bat ki kejat bat haka krung u Jisu kine shaki bom chikot bandau Jisu unsa wan biang shakane ka perthai kito kidak kidang don kumba kilong pinsa laban keli bat unsa pen i ya ki kti jong u api bat pinsa tip tikna pinsa tip shai ba hadu kat no Jisu e japi tikin don bon ba ki khlung ru manta phi bonam ki khlung ki yap dena ki yap na don ki khna ki emtang shisna marsnam ru ki khlat na don ki khlung ki ba marsan khar ki yap no dena te kine ki khlung ki bom patte pi ai ru am ki blang loi kine baro ki dei ki jong no ki dei ki jong blai ki dei jong no ki dei ki jong u Jisu wang kum no ki khlung wang to sha ya ki khlung red denam bakin wan hanga na ba jong ki
long kahima ki benang denam te kini ki khlong ru ki bala khlat no ki tur ki de ki jong Jisu but watla ki la yap ru andawanu Jisu kin sa embyang denam kin sa mi pat denam te anda kin yo iyo Jesus jong ka benang bat ka kandau utrai kan rat jong inda kin yo iyo kin sai i ta balai ki kti jong i baro ki itanat balai ki kti jong i baro ki ba balai pada ki kti Jisu ki dan dakmong kin sa lengo denam hakawai ka sngi kin sa keli yo utrai Jisu kin sa ong ko kan rat ko try ba e jong a balai kan ka kti jong phi kalong kumne but hangta u Jesus un saya tho lut ye ki baro un saya tho e ka gospel bon saya tho bau ya pakading phana na ka banta ban palat em ye ki but hangta ki hapred baro kin song try Jesus phi e palat yangi but kin song try kane ka kti kadai ka ba itan natam habaro apanang badakandau tu Jisu na mengaya pi u jangai pi usha nam ta jong ajong pi usha lut nam ta jong ajong pi tengiru ngidena ban yu Jisu ideban yu Jisu u Jisu u yang ai pi tengiru ngideban yu Jisu namar ula shwama u yangi ula wan shane sha perthai ban yap nam ta ki pop jong ajong pi dai kan mau haru kan u Jisu pi kan mau ya kata wat num klat ya kata dang don shu manu hang ne perthai ki bakham jangai pi palat ban bau Jisu jangai pi dang don shu di tangu Jisu ba jangai pi but mano okupa jong i ubah benang uba yang hadu kata-kata dainam ubala pha yu Jisu ban wan shakani ka perthai ban yap nam ta ki pop jongi te to gani ka khubor kan hikai bat yalam yang ai pi khamjan shau blai khamjan shau Jisu te nam ta ka borom jong blai amen.